Kejalan yang bak shalong mentah kesingi kala pendon burom ya kesingi burom kibayap halum jing taplat umkra hakano pai singi. Kani kesingi burom kala long ka bashit ham haba ki pa riunget kira lumlang ban pendon burom ya kiba eat bathon bala klat no. Lapan mentah ka mas bakhu the Reverend Archbishop Victor Lingdo rengkat bak jingshim bentalang ki Lingdo ki sister bat ki pa riunget. Hakapore thu khana Archbishop ula ongba ka jingyap kalam den tie ki mensiem shabeneng ka jaka shong jo ka jing eat ber ka jing suk bat kin ya kendu ya utrai. Archbishop ula penkut ya kamas bakhut daga bakun tu ki pa ringet ban long ki basbun ki bas ngolam bat ban yama markeliang kat badang im padang sa hakani ka perthai na ba kam don jing mut dadangi pen i jing e ji wei tang anda ki la khrat no na kani ka perthai henrei kat badang im pan ngim shem buram yaki la penkut no akani ka singi buram da ka jing kut khu yaki lum jing tam bat ki pa ringet ki la shem ban ta shit ham da ka ba thangru yaki mombati kum ka dak ka jing shai kentang ka peni shai bagi kermen haka jing im bom jekot man la ka jaj ban reu ka dan la ki jang ke rukom buram ya ki baya ka jaj ban reu khasi penar chung iru kani ka jaj ban reu ka dan ka jing buram ka bakrau ya ki baya kani ka pau shai na ka niam ka rukom ka kenya ka kriam bagi kur ki kha ki le na ka benta ki baya sam baro ki balaklat no hagabalang ka thalik ru idan kaniam kurkom nagabanta ki bala kladno ka jingle niam bakarpang ka sion tep ki bala kladno ka jingkan mau ye yake jingn khusnam jiklan ha ka jing terwai ka mas bukhoi nagabanta ka jingja thai ki men sim jong ki be bathon jongi bala kladno om takata man lausnam ko magani ka si atare unai wing kabalang kebu kasihkan mau kerpang ya kasngikan mau ya baru kepalakran no bat kem juru kem hun balang ya lom lang ha lom jintap jong ki bai ngasam bat ki para bangai banduai banterwa ya kamas ko khoi na ka banta jong ki ka jingwai na ka banta kepalakran no ka de ka dak bapau shai jong ka jingek jong ni ki khon ki stan ka thalik ha ka jing im bom jekot ulada ki pai kristan ki shem jingi ban priang haba ki be be thon jingi ki klatno hanrai kim chu atatin ya ka jing don jo ka jing im bom jekot kane ka dau ka pau shai ya ka jing duai na ka banta ki blak klatno makin mawe ki jing le niam jingi ka jing duai na ka banta ke bayap ka shang nong rem ha ka ji ka jong ka balan ba ki la khlan no kim shukut no ha ka jing yap handai ki don ka je dei ba jan bha ba ni ki badang em ha ka ne ka sla perthai ke bala khlan no ki bla banduai na ka bantai le di mangi ki badang em ni la ban arab yaki da ka bangi duai na ka banta chongki bakin yo ya ka jingja thai bom jekut ban maki pan kini sai lem na ka banta chongi hat khamat jong u blai ka jing duai na ka banta ki bayam ka pen ishai ya ka jing long trai jong ka balang ka thlek ka ta ka long ka ji long ka wei jong baro ki parabangai na do ki badang im hado ki balaklat no